Ka seng United Hynñiewtrep Movement East Jaintia Hills District mynta ka sngi ka la wan ban ai jingïarap biang kumba ka ju leh na ka por sha ka por sha kawei ka longïing kaba duk kaba don ha ka shnong Wapung Skur, Mawpynieng da ka simen bad ha kane ka jingwan ai jingïarap u President jong ka UHM East Jaintia Hills District da lade hi u wan ban ai sha kane ka longïing. Ngi kum ka seng UHM East Jaintia Hills District ngi wan hapoh kane ka longïing kaba duk kaba la pyntip bad kyrpad ïa ngi ha kine ki sngi ki por kiba la leit. Bad kumta na ka liang jong ngi kum ka seng ngi la pdiang bad ngi la wan ïuh kjat ha kane ka ïing ban ïarap ïa kane ka jingïarap da kine ki tiar. Kumta na ka liang ka seng ngi kyrpad ïa ka longïing ba phin pdiang ïa kane ka jingïarap jong ngi kat kaba ngi lah ban ïarap ha kane ka khyllipmat. Kumta ngi kyrpad ruh na phi kum ka longïing longsem ba phin ai ka jingkyrshan ïa ngi kum ka seng ba ngin dang lah ban mihkhmat ban ïarap ïa kiba duk kiba rangli hapoh ka district ha kino kino ki shnong kiba don hapoh kane ka district jong ngi baroh kawei. Bad UHM kumba ngi la ju pynpaw ngin ïeng ban leit ban mihkhmat ban ïarap ha kino kino ki shnong ki thaw hapoh ka district ban ïarap katba ngi lah. Ha kam ka man e ïong kane ka ïung sngewnguh chket eh ïa kane ka seng ka UHM ko em hapoh ka East Jaintia ko wan de wan kyrchan e ïarap ko i kam ka ïung kaba duk. Ym ju leh kitbok kirbiang ïa kane ka seng wa nang ïa chuh ki u e ïarap chuh hapoh ka district ka ïong i. Kitbok kirbiang ïa ki wa nang ïa ki u lai luti shakhmat. Ym ju leh ni shakhmat wa nang ïa chuh ki u e ïarap. Ha man pa ki thlu ïung ïong ki em hapoh ka district. Khublei chibun.